Hangno shuh kan don ka jingshong shngaiñ ki khyllung ki khynnah, ki riewkynthei bad ki rangbah ruh, kiba shong kiba sah hapoh ka shnong Lyngkhong kaba don hapoh khappud Bangladesh bad India, bad ruh hapoh ka thaiñ Riwar Pynursla. Kum ban shu ong noh, ki la jong ruh ki ïohthiah hi bad ki nongwei ruh ki peit mat hi kraw kum u myrsiang lano ban ïoh kem doh. Ka la long kaba sngewsangsot ïa ki bapli kiba shem ha ka lanot bad shong syier ha kito ki bym pat ïakynduh. Ka shnong Lyngkhong kum ban shu pynkynmaw ka dei kawei na ki shnong kaba la shah ktah jur ha ka jingshlei um ha kine ki bnai lyiur kiba la dep. Sa kum ha kane ka apot ki la shu buhrieh noh ïa lade namar ym don ba prat lynti ïa ki. Ka jingeh kaba ki mad ka long kumne, lada kim lah ban ïa mih jong shnong, ka sorkar hi marbor ka la mut hi ban ker senar shiah noh hi na shalor jong kane ka shnong kaba ki sah. Lada dei ha kane ka rukom, hato kin dei kiei? Bad hato kin shu duh noh mo ïa la ka jong ka ri? Hynrei da ka jinglah ka jong ki ban ïakhun ïa la ka jong ka hok bad ka nongrim, la pynsangeh noh shuwa. Bad kumba long mynta katei ka kam ka dang ïaid shakhmat ha ka jingïapynbeit. Haba phai pat sha u BSF barabor um ju kham treh hi ban ai jingpahara kaba biang na sharum jong kane ka jingker senar shiah kaba hapoh jong ka shnong, pynban u la pyrkhing ïa kiei kiei kiba dei ki pliang ja jong kine ki lanot ha katei ka shnong. Bad dei da ka jingleh jong kine ki BSF ruh, shi bynta ka la nang ai ksai shuh shuh ïa ki khar Bangladesh ba kin ïoh kabu ban wan pyndik ïa kine ki Khasi da kaba shu wan tuh ne wan lute jan man la ka por na ka ïing sah ka jong ki. Shuh shuh ruh ym tang kumta, ki la sdang ruh ban nang kiew nang kiew ban wan kam trai ei ïa ka jaka ka puta kaba ki don ha katei ka shnong. Ki la ïoh ruh ban ïakren bad kawei ka longkmie kaba kren ha lyndet jong ka kamera da kaba ong ba ngim sngewdei shuh hi ban ud ha khmat jong ka sorkar namar bunsien hi ka sorkar kam ju kham sngap ïa ngi ki kup shiliang ki sem shiliang. Ngin jin da lade ban kyrpad ruh ïa ki seng bhalang bapher bapher ba kin thaw lad lem ban leh ei ei, lem kumta ngin long ki mraw ha la ka jong ka ri. To ngin ïa sngap shipor ïa ka jingud jong kine ki lanot kiba shong hapoh kane ka shnong. Peit kane ka fencing ka don hangne. Katba ka shnong Lyngkhong pat de ka don shat hi. Te ka dei nang kata ka daw ba ka don ka jingeh ba khraw ïa ki nongshong shnong jong kane ka shnong. Ku jynjar bah hi. Ba kine lei ba katteh ki. Ba kan ju ïa huthei ki ka pai ruh. Pong ji pyntiar lei. Nang mih kawei ka sngi jim ba mut kin kow ma kow shaneng. Ta bang la snet BSF ruh u ki lei nu sngap ki. Na ïa lei ki public te ji beiñ ba ki, u ïa lei barit pa ji hane. Nu nud hin bang ong pyneh kata kata ruh. Shu tharai hin ton ki shu beh hi, u ngeit ki ruh ngeit ki. Ma ngeit ki ruh shu hap shu ïa ki. Along ba shu shah jem beit hi ki. Mong pyneh lei te nu long de pe. Au kaba shait te shait no te long ai report beit hi. Ha sipai hano ruh te ki pan jong ïarap beit iti. Tang ba ju ji pan ïoh kata ba te u ruh ju ji te ki ïoh biang pat kata kaba te u te ki. Kum ki solar ki no kiba ai sorkar ju ïoh. Te ntiar la ka na teli shu ki la te. Mo alai nei nei barit ni barit te ano shu ki. Tang na kaba heh hi, na ka liang lei ka fencing te u ïa lei te kum ka shnong te ud beit it ki bang khang beit ka napoh. Ba u ïa lei te barit baria ba duk te ïoh jaka ina no. Da sah shi jaka bro, thied jaka ntiar tang han tang er kat no. Shi thaiñ ïing, 1 lak, 2 lak, 3 lak. U ïa ïoh ina no. Haba ing da nong sngi 300, 200. Ïoh. Te ud beit it ki na ka sorkar bang khang ka napoh. Bang mala kan khang na por tang bang ai lad ai long tik ka tik nei. Bang ïoh jaka hin thaw ïing thaw sem. नमस्ते सभी लोग के लिए मैं ये बताना चाहूँगा कि इस लुंगखोंग विलेज गांव में सभी व्यक्ति के लिए जो भी बांग्लादेशी घुस जाते हैं यहाँ पर, तो सभी व्यक्ति जब ये ना इस लुंगखोंग में दिक्कत मिलती है, उसको बहुत बार क्या क्या होता आती है, कभी दिक्कत आती है, कभी चोरी करती है, कभी ये ऐसा ऐसा करता है, कभी लुटेरा आ जाता है। इसलिए सभी बीएसएफ को ये कहना चाहूँगा, एक गुजारिश करना चाहूँगा कि वो एक पक्का से, एक सही तरह से कि उन सब व्यक्ति के लिए सुरक्षा कीजिए। यही बात है। Thank you. ये तारबंदी है ना, इस तरफ है ना, और ये बांग्लादेशी यहाँ पर घुस जाते हैं, और ये पिलर भी है, यहाँ पर वो पार जाते हैं। यही बात मैं बीएसएफ को गुजारिश करना चाहूँगा, यही, इसके लिए कि वो सभी तरह, अच्छी तरह से सुरक्षा कीजिए। Okay, thank you. Nga don hangne hapoh shnong Lyngkhong mynta ban wan sngap ïa ka sur jong kine ki nong Lyngkhong. Ki bapli shane nga sngew ba ki ong ba kane ka fencing ka dei na shaneng jong ka shnong jong ki, bad de ka shnong jong ki ba dei ka don sharum jong une u fencing, te kan don jingeh bha halor kata bad ruh kin mad shibun ki jingïakynduh jingeh jong ki ba ki ong ruh ba hateng hateng lei lei ki dkhar Bangladesh ki la sdang ruh ban wan shane sha jaka ka jong ki ban wan tuh bad nang kiew, nang kiew, nang kiew. Katno tam suki suki lei nangne shakhmat. Te na ka liang ka jong nga ngan kyrpad beit hi ïa ki bor ba dei peit ïa kane ka border. Te sngewbha wan ban ïakren bad kine ki briew ba sah shane ba ki pynpaw ba ki nongtuh ha ka por mynmiet ruh ki wan kine ki dkhar Bangla shane. Bad shuh shuh ruh hadien na ka liang ka sorkar ruh ka sorkar ka la mut ban khang fencing na te hi na shaneng jong ka shnong ka jong ki. Te na ka liang ka jong ki ki ong ba ngin ym leit shaei shaei ruh ngin shong beit hangne namar ba ka dei ka shnong la jong. Ngin ym kynriah lano lano ruh. Lada ngin kynriah nangne shano pat ba ngin phet. Te na ka liang jong ki ki kyrpad ba lada ka sorkar ka kwah ban khang noh ïa kane ka fencing te mut ka dei beit ban khang na sharum jong ka shnong ka jong ki. Lym kumta kin ym phet re. Te kawei ruh lada khang beit ki na to da long mo kane i nong India long la beit jingeh lypa ka. Kawei ka jingshngaiñ. Ka jingshngaiñ la dei lypa. Wat tang tiat ki por ruh kine ki BSF ruh na dei ba em kane ka kper thaw ïing ki shong shatei. Te kata la ka jong eh lypa kine. Long ka da shong lang ki nane ong. Long ïoh jong shngaiñ te. Ïoh jong shngaiñ hynrei kumba long kan te shong ki shatin te. Shong ki sha da shaneng shnong pynban shaneng surok. Kawei te long ka jingkyrpad na u BSF te ka la da lah shong lang hangne ni te ki. Nu dei shong shatei shaneng kper. Kata. Te na ka liang ka sorkar ruh kyrpad hi ki katba lang lada lah ki bongker beit. Bongker beit na zero line. Khnang ba wi ruh ïoh jingshngaiñ. Hynrei lada ker na te te. Wi te la ha jong eh lypa ki kata te. Te long nia shong nia sah kine te la jynjar. Te lada nu lah dep kin ker na te ruh na ka liang jong te hu kyrpad kin thaw lad thaw lynti kin na i bong khnang bong long beit i hapoh kper nu dei shong i shabar kper ki. Long kata ki jingkyrpad na ka liang ka. Ma i ka shnong ki. Ïa phet shuh shano, i lei ba ma ïoh jaka, ba ma ïoh shnong, dang phet shano ka. Ba ïoh ïa snei, stai ba angker na poh, ïa kmen dei na poh angker ki. I kyrpad kyrpun dang ïoh na poh. Dei mut sha angker ngi met i na tin. Te shane te la shapoh Bangla hai. Ka mut na phi la kheiñ no. Na i te kheiñ Bangla no ka de. Me i teng ba nyong le sorkar. Kita kita lagi bro ba kham ma kham mo to i le ba ma ma. Ïa te ïa shai mat ma sa ka tang ka sorkar ïa em bor sorkar shu leh la ka leh ka la khang ïa sngap shu ka te dep ni. Leh shu hi non ni. Bangla police. Bangla police. Kaha Bangla police? Bangla police male. Shu, shu, shu. একেবারে ষোলো রান। আমার তুললো, আমার তুললো। আমি এনে ব্যাটিং। ওরা তো।